Akhir kisngi ya kanang ba kasa hak ba ka jingwan jo ki lele ki perthat ki ba am ithu ithau bat ki ba amla ban modor shu ki la shuan million terbai menen kasngi bat menta kasngi hak ba babun ki pai ba na shosnong jo kanang ba kasa kata ki nong Palestia ki la shap tiang ba ki ni ki ege bara ki de ki jing bitar ki ba unong bu nong thau ula pen e ha ka te kanang ba pasam ki nong Palestia ya menta kanang ba kasa amithu ithau shu namar bak sipai lingsun jangkari Israel kila terbom na phang hak baka jing terbom na sipai jangkari Israel amshu bakta atau yang kamariang amshu bakta atau yang ki building hendre ka mensim breuru kabala palat de ki saw hajar ngon kila shudu ai khamaka bat kabala palat de ki phaw hajar ngot pat ki mensim breu hi kata kila men saujur na ka jing terbom na phang jaki sipai kari Israel ki beri ki beri pe ka lain jaka mariang ki bana pokari Israel ki layathu bahkan ka jinglong khala ka jinglong itrim jaka sahid nang jaka ri Palestine menen ka sngi ban menta ka sngi kala pen isai bah haki sngi ki bandang wan ka jing ther jang ulap ba ka jingwan jaka eryong ka basyar khai kan sa salat jam ya kan nang ba kaza namar bahkan ka nang ba kaza ka di ka badan marjan bat ka badan hasenda jaka duryo ba Mediterranean Sea kumta ki pai ba chong ka Gaza ki ba shang hajan chaka duriau ba kin dei ban lang ki ba pikir ki dei ban lang ki ba long alert yo lese ka jing slay kan lan lenchap na ka duriau ba Mediterranean ang ki bro bade pai ya ka lan chaka mariang